Ngadap de ke jing sengu yo blaze isen ne kapor ka Bantei ka bangayok man ye kren bat pi ka mynsiem jonga kadap de ka jing sengu yo blay na Mawpdah ai ke ne ka lat ye ka bangi la ban ye kren bat pi Hato ne kapor ka Bantei nga kwa ban ong ifi ka we ka gentien ba kata ka long nga i ye pi badin ta ka daw ba nga yo ban pen sngau ne ka Khubor shapi ba ngam kwa ba ngan yo tang ma nga han re ba ma pi ne yo lang ken de si shau try ula eat yanga bola eat je piru adu kata-kata tadeng ta namar mga eat je pi tadeng ta ngayai pen snow but yai pen snow nagaliang jo kapot net ngi pen snow ya ka tin ga jong blay nagapor sya kapor ya pi let's say pidana pedeng gi jing let's say pidana pedeng gi jingele jo ga jing pidana pedeng jo ga jing kot lat pi snow pidana pedeng jong ka jing snow si jing thang jo ga mynsiem don ka jing mong ha ga mynsiem ka don ka jing pen rem ha ga mynsiem ga jong pi ka don ru le se ka ta ka jing smul he ran ya ka e ka pi pi la le ga jing ga jong pi namar bangingi e ya pi da ga ta ngi ai ga tien ga jong blay na ga por sha ga por fi ban I mynsiem ya pi ba pin tip ba ka don ka lenti ba ka don ru ka good news ba ka don be ka Khubor ka ba na ka Bantei jong pi compare ka bad news ayu ka ba pi pi yo ne ka ai ka bad news ka ba pi pi don han ringi don man ai ka good news ya pi ka Khubor ka ba kemen ba don u jisu bala ban le ki kamba ba do jisu e palat ya pi se don preng jo pi ka ni ka por ka ba Bantei se pi don preng ki jing le kam de ba pi pi le kam de ka ba pi don Bantei ka ta han re la don ki ba le let's say pidana karam mdei ba pi shimram ma pi re let's say ki kimi ki pa jong fi ki ba ya bakla hakata ka jinge shim pi sale se pidana ka jinge mta shpara ka daw ka long ba pi akni ki jaka ki puta ka daw ka long ba ime pa khlam ya pen bet lupa shwa ba kin klat ne shwa ba ki kin let no na ka pertai kim shimla ai Bantei na kim shimla ibu Bantei ba ka don ka jing huri hura hapdeng jong fi shpara but ka don bakum kita ba kam de na ka daw ka jong pi ba ka wan ka jing ga jim ka jong pi henry ka don ka daw ba la don ba le shwaya ka ta ba mishim la pen bet ne don ba le pop ma dan na preng jong fi ru se fi don ka jing tim jong ka jing im na mar ba ki kimi ki pa jong pi men shwa le se ki pat tip yu try ki im ka jing im ka ba lengkar ki im ka jing im ka ba lat lan hado kata ka jing im ka ba ki la penjat la ka jong ka jing im ka jong ki hi ka jing im ka ba la pen le ran ba man ta fi don na preng ki jing pidana ke jingele pi sngo pidana ke jingtim pi sngo ba lakut lat ya pi mdei ba pi pidana ke ni ke situation pidana ke ni ke position menta ka ba namar ba pi le ma pi nrei le se ke jing ba kla jong ki kimi ki pa na ka kwa banong fi ha ka tien ke jong bleiru ka don ka ba kum kata ba kata ka long na kwa ban kren ha ke ni ka por sha phang me pi boshet u de khon jong u Jonathan maybe boshet ho dkoh ki kijat ka jong u but kam de ka jing bakla ka jong u ne ka jing bakla ka jong blay henry ka de jing bakla jong ka ne ka Nongthymmai balai ka ja anda ba ka Khubor ka lapoi ba usim usol but u Jonathan shikpa shikon ki la yap ka thma but kum ta ka ne ka breu ka bari yo khon jong Jonathan haba ka yo sngo bu pa bu pa e u la yap kumta kala her bran kala shim bran yo maybe boshet kat bau dang dan lang san snem kerta bat kumta ula hap nagata ka jing ra kerki jongka bat kumta ula dkoh iki kijat baro arliang ula dkoh iki kijat baro arliang bat umla syu ban yat umla syu ban sumar umla syu ban yarap yo mdai ka jing bakla ka jong maybe boshet mdai ka de ka jing bakla jong ka ni ka nongra kini ke breu ke basumar itu haga jaka ba ka dewan sumar ndai penban na ka jing bakla ke jong ka kalawan ra ken kini ka apot sep sngi ya kini ke jing si ya kini ken ka jing jenjar ya ka jing em ka jong mepi boshet ki jat jong baro artli ke la kedia baro artli ke la ken ba ulong u breu u ba dkoh ulong u breu ba dkoh haga ba genjam sim ro kalong kumta kam dei ke jing bakla jong pi nek jing bakla jonga nek jing bakla jong ki kimi ki pa ke jong fi henry ka de ke jing bakla jong ki tai ki ban kong bau tau long adam bat ke im pat habaki ki la bakla em ngiru namar ka jing le ke jong ki ngimat ia kata ke jing tim ngimat ia ke jing penrem ngimat ia kata ka pop namar leng ba jong ki kawan her hangi kam de ke jing bakla ke jong i ta de ta ko aban ong i pi ke ne ke sngi kamta kam de ke jing bakla ke jong fi ba pi long pop kam de ke jing bakla ke jong fi pa pi long pop ken mau
mdei mapi bala jiet ban long pop redon bala bakla man shwa bal kata kilong kita ki kepat men ke jongi bak kemi temen jongi wa Adam bat kaim badeng ta haba kila bakla umdan lenti syo haka baken jamin sim ngila dkoh shisha ngila haka jingtim ngidon haka jinghiran ngidon haka ta ka jing kuslai ka mynsiem ngidon haka jingkut lat tadeng ta ngin le kumno haba la kut lat ngas ngop tanat akan kapor budan way pat usim bau tau de David anda bu David wala shong ka ket ukan mau yo Saul bukan mau yo Jonathan ukan mau ya kata ka jutang ka bau ya te bat u Jonathan padeng ta u David u de u breu babat ya kata ka jutang bukan mau ya kata ka jinga te kular ya kata ka jinga smai ha padeng mau bat u Jonathan badeng ta kala penlong yu bau nuat la dang don kita ki khon ki jong Jonathan ki badang ban hagoi ka sngi ka Bible ki tho ingi la fi play ka kitab ka ba jong Samuel ka nong ka ba kendai ya ka ba u David ukli don mano badang na ka yeng ka jong Jonathan ya ka bangan yo le bahai ba ula kli ba u siba wei na kita ki shakri ki jong wong dang don na ka yeng ka jong Jonathan baru tau dei mepi boshet padeng ta kala pen kemen yo David adu kata badang don kenang bo nyok ban le isn yau neu breu bala dkoh kalong komjo yang ngiru habo Jesus Christ ulawan ude usim ke sim ultragi trai bo uni umdei ubawan ban penrem yangi namar kata kebangi ngila rem uklemwan ban penrem yangi uklemwan ban tim yangi uklemwan ban shop no yangi shudu jok breu lawan ban isn ngan pulih ni kapor Samuel kalau nong berkendai ketin jemblai ke ong baru David ulang dang don uno bala pensa na ka yeng usol bangan yo le isn ya na ka bentau Jonathan bangan yo le isn ya na ka bentau Jonathan deng ta habu Jisu wan syagani ka pertai ulawan ban le isn u Jisu de usim jogi jiu u de usim jong abat jong fi u de usim na bom jukut sya bom jukut usim ge usim ba utragi trai onda haba uni wan wong dan ya ka bangan yo ban le isnai ban nga ngo ne kapor utrai lo wan ban le isnai ya pi dan ha ka jing dkoh na mar ka pop kan ka balas no aka jing ka jong fi kam dei ba pi le pop handre ka dei bala bakla men shwa da ka ni ki pat men man ban jot ka jing man ba pin shu lali kai ka jing ka jong fi ne man ba pi pin ka jing ka ba ka jing ka ba ki breu ki khot fi reu kai u da kai u bu a ne ba kum kata man ban yo mu ta ka kerteng ne ki breu kin sin ya pi kum ta rei namar ba ka ne kala don pi long ba dkoh pi sngo phim la ya chu sha prang pi sngo ba ka jing ka jong pi ka long ka jing bam dan ba sngu tho ya pi dan ba i ya pi dan ba la ban ya rap ya pi sngo kut lat pi sngo kut lenti rei udan us ba tau de Jisu kom ba David u kwa ban le isn yo Jonathan ba de ka yeng ka jong nga kwa ban ong ya pi ultra Jisu ru kwa ban le isn ka jing ka jong pi kwa ban le isn ka jing ka jong pi compare pi dkoh aga jing ka jong pi compare pi le pop man la gas ngi bagani ka pop ka te ka khom ya pi hado menta rei utrai kwa ban le isn ka jing ka jong pi utrai klemwan man penram ya pi compare pi di ka no pi buai ka no pi tanglang ka no pi aurea ka no rei utrai utep ya kata bam dei ma pi phim kwa ban long kum ta mar ka de ki jing bakla jo ki wei pat ka ba ha ba ka jing ka jong fi man ta kom ne utrai kwa ban ya rap ya pi ka Bible ki tho yangi ba anda ba David ulai asngo ba udan wei na ka yeng ka jong Jonathan ba kerteng mai pi bo ula khat ya u sha ka yeng ka jong ula khat ka Bible ki tho yangi tiu si ba ulai tho haus im nang sa wei khon jong Jonathan u ba de ko ki jat bo sim la kli ya u hang no u si ba ulai tho ulong haus im hakmi u ha ka yeng makir u khon u amiel halo de bar udan ai ha ka shnong lo de bar ka bamut mdan kentien ne mdan ka jaka plang ne ka bamut mdan ka no ka jing ya kren ne ka jing ya khana ka jing ya phaiktin ka de ka jaka ka ba kynja ka jaka ka ba terkhong ka jaka bamdan ai ro uni ubreu udan ha ka jaka ka ba kerteng ka lo de bar ka de ka ta habanging la pop dan jing kren shu ba ublai kala dukut ke jing kren no communication
dan syuk ke jing kren bat ublay dan word syuk dan kentien syuk bangin ya kren no word bat kam dan no pasture kamut dan syuk ke jaka plang ya ka bangin yo ban em kalang brot klem jaka plang kan yap kalong thik mangiru namar bom dan syuk ya kata ke jing dai bat ublay ngin yap bada ka bayap ngin yap shisha baka jing yap ke jungi kalong bet hadu jok shabam jikot ke jing yap ka ba ar ong ke tien ke jong ublay ngin yap ka dok ngin yap rawat ha ka mynsiem Uniu brio me Khubor udan halo debar. Ngiru ngila dan halo debar ke bagan jaman siem. Ngim dan esyo. Ngim la esyo. Ngilong helpless. Ngim la ban le esyo. Kaktin jublay ki etho ingi. Anda kumta u David siem ulapa. Balo wan lam yu na ka yeng umakir. Ukon u amiel na lo debar. Te haba u me Khubor ukon u Jonathan ukon u Saul. Ulawan u David ula demngon. Barulang ngu de, ani, kini di kawai kabas ngutnat, anda balap hak kot ya ulawan hak yeng ke jong siem, bat ka kaba ume Khubor ulale, kaba bal ke thu ula dem ngon ba ulang ngu de, ula dem ngon ba ulang ngu de, pangas ngo kani kapor ba utrai kot ya pi, upa ya kani ka ktin ha pi, o kili kot no, yung niu ba na, le niu ba deng le ni kani ka kongret, utrai kot ya pi. Compare pi de yo utrai khot epi ga sngi naga lo debar naga jaka ka batarkhong naga jaka ka bamdan naga jaka ka bamlong u khot epi ga sngi kombo la pha khot u David yo me Khubor but me Khubor abulo sngo ga jing khot jong sim shim la karnga ne shim la kentai ula le khmat jong sim bula yo u dem ngon bo ula ngo ka de ga sngi to ai bo pin dem ngon khmat jong blai dem ngon ha khmat jong Jesus Christ ngo eu ai ngo eu bo dang khat ya pi ai ngo bom shim lawan man pen ram pi ai ngo ba kadang don ka chance kadang don ka lat kadang don ka kabu ya pi ya ka ba pin yo ya ka ji isnai no snem manu sim u kwa ban le isnai yau me Khubor u Jesus kwa ban le isnai ya ka ji em ka jong pi u kwa ban le isnai ya ka ji em ka jong pi one dem ngon one ban ngo a khmat jong o pen rit ya la de pen ko ngu ela de pen dam mi la kata mynsiem ke jong fi wanu mi le persha kat bonus udang khat ifi ngas ngo khat ifi ni ka por khat ifi na kata ka jinglong pop khat ifi na kata ka jinglong kynja na kata ka jinglong terkhong na kata ka jinglong ka ba pi de ban yap no khat ifi kwa ban le isnai ya ka jing em ke jong fi ktin joblay ke tho ingi u David long me Khubor urule thu akmi u shakri jong me baru David ulang ha what ship ting naba ngan le isnai kynja me shisha na ka bantau Jonathan ukpa jong me bangan ai no pat hame ka khndo baro ka jong Saul ukpa jong me men yo bam ukpu ha ka mi jonga hala ka sngi uru lango bulong ushakri jong me ulong ayu haba me khmi yanga ubakum ksau ubayap ula ship ting ka jing shisha Abola khot usim ya bo usim udang bu shun ya bo usim udang kwa pen do no sendan ne ya kata ka yeng ka jong ukpa jonga u Jonathan bo Saul ya bo kwa pen yap no sendan ne yanga wala shep tieng rei nga kwa ban ong ifi utrai klem khot ifi ban pen yap ifi utrai klem khot ifi ban pen ram ifi utrai klem khot ifi ban tim no ifi rei la khot ifi ban le isna ifi hallelujah utrai kwa ban le isnai fi but da kata maka jingle isnai ke jong trai ke long kombo David ukwa ban ai no pat ya kata jaka ka ba la shim ya bala shakni no ke jong Saul ke jong Jonathan u David kwa ban pai pat ya kata how me Khubor bang kwa ban ong pi ya ke bo soitan la lutin ke jing em ke jong fi ya ke bo baman la shim no na pi utrai kwa ban pai pat ha ke sngi un ban pai ya kata ka ba dei hok ke jong fi un ai pat ya fi ya ka hok un ai pat ya pi ka jinkmen un ai pi ya ka jinsuk un ai pi ya ka jingim ka bam jikut ya ka ba ka de ka hok ka jong fi ba David wang yo me Khubor ba me men yo ban shong man bam ha ka mit ka jonga men yo ban shong sun ha ka mit sim ka jonga mem dei da long tong wei ki shakri ne tong wei balong u guest ne balong wei men ba henry men long sun kumu khon jonga u ban shong ha ka mit jonga ban bam bat nga man la ka sngi utrai khot e pi ro ka ne ka sngi ka ba man ta ba phinia shong bam ba utrai ha
kami jeng man la ka sngi ukhat ya pi ba phin long sunan ukhon jeng o ba phin long sunan ukhon jong usim ki sim ukhon jong trai ki trai u e palat ya pi baru kwa ban le isn ai ya pi kani ka sngi kat kani ka offer kat kani ka jing terwa ka ba crowd ka ba bleu ai fi wat nom pen lut san ai wat nom kan taj ai kat kani ka jing terwa ka ba crowd kapor kan man shu ya pi le si lada me pi bo shet shim lawan ya ka jing khat ka jong usim nga ngai usim num khat sa ya num kro sa aru ya le se kani ka sngi ka long ya pi le se u trai khat ya fi ba kani ka dei ka jing khat ka ba khat du ya fi boleh lah khat ifi bon sin ring asngo magani ka singi don po trai khat ka jing khat ka ba khat tu lada pi pen lada pi dang le men ne lada pi phim kwa phin du ai ya ka jing snai ka jong trai phin du ai ya ka jing le bha ka jong trai ka jing em ka jong fi phin du ai ya ka ai ka plan ka bo trai plan nam ta jong fi uka man pen shong ifi ya ka mit ka jong o ban ya bam bat u shabam jikot David uang usiang ya kami ya kamat kinong shon ke jonga. Jisu ang ngini we bam shu inu kupu hang ne henrei ha kahima ke jonga. Jisu ukular ba nya bam lang ya kata ke ching bam. Ba kata ke mit ke jongo ha kahima ke jongo. Ukular nam taki sinran. Ukular na kamenta kita baro ki bang het jau. Ki ba ko ngo ya ke jingkot. Ki ba ko ngo ya ke ne ken ke invitation. U try we invite if you ke ne ke sngi. U khat sngo bha ya pi. Ban siya ka yung siem ka jong o. Ban kan hau. Ban ka donot ka ba pendam. Wan ka donot ka ba syap tiang. Wan ka donot ka ba aingo. Ban dem ngon na kamat jong o. Ban ngo kamat jong o. Ban aingo na marfim deserve ru am. Ya ka jing is na ino try. Ngila de ban yap. Baka bainong jong hi ka day ka ching yap. Ngila de ban jot ngila de ban syap pendram Ka destiny ka jing ka day ka du jok. Henrei namar ka jing is na ka chong try. Ka jing snai ka jong try ka ne ka dei ka invitation ka ba crown tam u khat ifi ka ne ka sngi bala pp1 pinyo ka jing snai ka jong try pinyo ka ta ka ba pila du no ba kum jo pinyo ban shong ha ka yeng jong sim ba na ka me ke jong u pin ba man la ka sngi ba ka me ke jong u sim kam ju dan jing kar do na ka me ke jong sim kanum dan kan kanu ka jing du na u try un pendap ifi u try un le ki kamba ka jing ka jong fi haba pi dan bat pin long kumba ma ulang bo try un le ki kamba ngas ngo ni ka por hoi kam dei kabang syukran ha ni ka sngi kum to ngas ngo bo try u khat ya pi ka ni ka ngas ngo bo try u e plat pi do kata bo kwa ban le is ai ya pi ha ni ka sngi kwa ban dwai na kam ta jong fi wa nom kan tat no ya ni ka offer ha ni ka sngi ka ba man ta wa nom kan tat no ya ni ka ching khat bo try u khat ya fi u jisu u khat ya fi ukwa ban le bhai ke ching em ke jong fi ba kan ma ke ni uda pha u sibaru bon shakri no em fi bo shet u sibaw ha ban ai ya ke jing shakri ke ba karpang na ka ban taw me fi bo shet ru train pha ke angel ke jong u shakri ke jong u ban shakri ya fi ba deng tak tin jublei kong na bon hu komi ke angel ke jong u shapang jong fi ban sumari fi ke lenti jong fi baro tip em u bleun pha ke angel ju ki guardian angel se fi man la ka sngi kin don ke angel ki ban ya dai fi ban ya dai pi ban ya dai ki yeng ke jong fi ban ya dai ki khon ki ti ke jong fi ban ya dai ki kam ki jam ban ya da habaro ki banta tran pha ki angel ki jong o ban shakri pi asngongo plat bo trau e pi do kata wat nom kan taj ni ka offer sai sien ko am na fi wat nom kan taj ya kan ni ka offer try un le ki kam ba kan ni ka skin ta ka chim ki jong fi finom babe lano ro tani ka por kwa ban dwai bat pi kan Pikloi na man pediang yang ni invitation. La pikloi ni adwai bat nga. Ong try Jisu. Nga songo ya me. Ba me khat kum yang ubreu ubapa. Ubreu bla dkoh aga jinglong mynsiem. Ubreu bla syak kentaj. Ubreu bam dan jingkar men shu. Try me usie me khat yang aga ni ka sngi ngayo sngo ka jing khat ba nga ko ngo try. Ngawan ha me ko try. Me pediang yang aku bangangalong. Me le isna ay yang atray. Isna ay yang atray. Ngangu hakmat jome, ngadem hakmat jome. Ban sengut ho. Ngamiaran kat dor watang ukso belayam. Try me le it yang nga pediang ke jing khat ke chome. Nga pediang ye me ha ke jing em ke chonga. Try me mahap yang me pen em yang shim yang atray.
qua bên sông ha cái yên cái trong mẹ chiu năm bên yo sông ha cái miệt cái trong mẹ ban ya baham bat mẹ trai na ngô mẹ khót yang ngắt trai ha cái tiếng với Jesus amen trai nông cật khui phi nên qua bên ya keren chiu nó cái por cam sha trai nông lệ cái cam bạ cái chim cái trong phi và ngay đó mà ta cái nghỉ cái chim cái trong phi cái nông long show cùng chúa cam đây cái đào cái trong phi cái bà phi long pop bà cam đây cái đào cái trong phi bà phi long học đều chi su bà bên long học cái phi cam đây cái chính lệ cái trong phi đây cái chính khó ngộ cái trong phi ya cái bà phi one cái chính long học đều chi su bà bên long học cái phi nó độ mình ta cái nghỉ hallelujah trai cái khôi phi cũng lấy shibon là đã phi đang đón cam cái chính đoai phi lại bên phoneงี้bạn nghĩ lạ bạn nha grand bạn phi lại man rồi cái prayer center trong cái potternet hàng này open Nongthymmai Nongkhryiem nghĩ đơn này được sinh bà Hato cái sinh sẽ dành cho cái tiêu khúc lấy shibon phi amen